Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinongyalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, Henigasngi baar kilalit benikendo ka Project Director ka Meghalaya AIDS Control Society ka Dr. KL Yaurot, halor ka jingklo bakaway ka daw babandrong uknyang jingpang HIV AIDS hakajila ka deling ki driver. Hagani ka jingkendo nakalyang ka Project Director ka loong baka jingkran jongka baka daw ka jingwandrong uknyang jingpang HIV hakajila ka deling ki driver truck. Kadai baka shim bat kapenwan nakipor belalet nakipor badang yat udoyong. Hagani ka jingkendo nakalyang ka kinhun bat ka doktor yaurot kidaya kren benya halor kani bat ka loong baka daw jong ka jingwandrong uknyang jingpang lingba ki driver kadai nakashongkha shongman. President ke MCTODA uba Moslanda Marngar ulong baka daw jong kani kadai baki driver truck ki bakit baba nakaway ka jila syakaway pat nakabenta ki company kim yo lat banat phaying namar kin ki company kim sha yaki ban pep batang shisngiru kaba penong yaki driver bagin yo knyang jingpang HIV lingba ka shongkha shongman ni lingba ka jingkerni di drop ulong banamar bakim yo banwan yeng kumta ka shemjin jar yaki bakin yo bande yaki tasru kumka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association te ngiyo kani ka jingkhot na kaliang jongka office jongka Meghalaya naka office jongka National AIDS Control Organization mo naka ni ka tanat jongka Meghalaya AIDS Control Society te ngilawan akan ka benta kalong ba kadon ka way na ka jingmi ki news channel kamot katunghong jong kini ki badai ba mi kubor mo di media ti kadon ka benta ka bana kaliang jong i doktor iba in charge ya kani ka benta i penmi halor ka benta badai bat ki kajing wan rung jong uni ujing knyang jingpang syani ka jala jungi ya iwe ipat mai ga bu sibun ki pat i benta ka long lang ba ki drivers yang bagi drivers kadau tan rai mo kabubun ba ti ya kata ka benta imat na kaliang jong gini gi dekhot ki jongi bat kidon gi try kali kinong nya kali imat kidon la ka benta ba ki keren ha kanu benta ba ki don ka jing ya itu lani ka jing pensngau sya ki bor balor ti na kaliang jong in charge i doktor bade in charge ya kani ka Meghalaya AIDS and Control Society ila khot ingi mata kasni bat menta kasni gilaya wan bat nakale jong ila panisai ban ong ba ya kani ka benta ba keren kamut kade hagi benta ka ba ila shim ya kata ka research nadu kipor ki ba mensyua kamut nadu kipor ki badang ya ba udo yong mo to kapor je tangbang isngo don bok pat ngisngo don bok pat ni langba kani ka jingwan ka jongi nakale nga jong kiru ki tre ya kani ka benta te kila side khot ya kila side pentip kila side wan hangi kung ka association but ngi dang selection mo tang agentia hilso ba kila pensngo ba ban penong lang ya kini ki truckers community ba kinwan sya kata ka awareness ka jongki te kila nakali jongki kila panisai pangkani ka benta mo te ngi nakali jongi wan menta mar khamadang ni ngila yo ban pensngo ka nyi kijing namar menta nakali jong iru jong kinyong trei jong kani ka society bat ikli ba dipet ya kani society ru menteng la menta kasi la yo shibun ki ba nak menta ka jingkran jong mo ka bomshai tingi yo menta banang ya shai banyati tanrai shishu bat ila yo biang ki feedback ki balong grassroots na kaliang ka jong ken mo ki balong nadu tanrai ya ka benta ba kumno ban pensange lani kumno bangila ban snguthu ya ka jinge jong ki driver ba namar ba na ki driver ila sothu na ka jingkran jong i doktori kalong mostly ka day naka sexual intercourse mo naka shongka shongman te mene ila ong ngila pansngo ngila pansngo si mene ba kadaw tanrai kalong bed ba kini ki driver jongi khamtam kini ki baliyat interstate ki babun ki driver ki day ki banya kali jong kini ki company but ki company cement but kumjuru ki be company jong kini ki transporter ki mut ki bade na ba ti kadaw tanrai kalong ba kini ki kasaji akum ni bakin sa syong kin sa klet ya kajing kin sa ya tam ono mo ban le tam mo kadai bet ba kila syanyon siba palat ila pensngo siki kajing syanyon siba palat kalong ba kini ki drivers
kibade gi paradok pas nam jongi sisin balanya jong kali kini company kamut ki syanyon ba watang sisin arbanai ru kimpoyi kata kade ga benta ka bangila de biakar mene ban ngila ai ki feedback ka shisha shaki bat nakali jong ki ro kadon ga jing thu ang to ba ka research jong ki kadon gum kataru bagi driver mut kim yo of 3 to 6 month ru gidon gi benta ba kim yo le ying wat shi siru bat ngi kum ginong elam balai ga jia kum ni kalong ba kini ginongnya kali bagi try jala banyak kini kali company si lada ki ino ya ke kali tang siski kamut kila syakni ya ushabi bat la ai no banyak shawai hadu kata kajing le jong kini ki company bat lada unu bala ying kamut udah le ying tang sisin si benai ro kamut nakal yang jong ki gila syot ya ketulap kata ke bang ile ker markmat baik kini ki drivers tada ka don gini ki por mentabal adon ke jingi ki nakal yang jong gini ki driver jong company bat kila wan ut sengi mo lawan here sengi kong association bat mentang nang simkia kani ke benta telada kini kinongnya kali kim yo bande chaying mudur fi wat ka sisin si benai bani sisin ar benai kai ka ban je yaki pi kata ka de gawe ka benta bang yo ya kermene tegi ong ladangi kwa ban pendu jaj uni kunya jingpang hai bet bagi drivers ngire musu thu ya ka jing jong ki rute ngide ban penbet ya ka jing jong ki henry menta lada ngim penbet ya ka jing ka tanrai ka jong ki ngisuan ai ki su sam kondom wat ubom nang ban tip ban nek ru kumut ula ya no sha kata ka benta kan kata ka de ka jing ya keren jong mene bat imada lani bat ki staff ki bade jong kani ka society bat nakali jong ki gila ngap gila nguthu ba bat ngila ya coordinate lang bat ki ru ki don hi ka jing lap ya kata te menta kamut bahaba ki don ki report ba kimla ban test bun ki boman sya ka test ru balai kimla ban wan sya ka test de na tagi daw bagini ki kali jong banyak kali jong ki company nai kinom ailat ban yo eta kalat ban kin wan test lani mo ban le wan le medical check up lada nakali yang jong kani ka society kawan lada kitang sule ladang supep ikwa ban le sya kata ka kamru kamut kila sya be kam bani kila sya otulap te nakali yang jong ngila ya pensau ya kata bat nginget nakali yang jong kani ka society mo kani ka department ga bade sarkar makiru kin sim syaki bahalor lani kin pha ya kata ka report syaki bahalor ban penbet lem ya kani ka jinge ba ngin like na kani ka ni ka jingma ka syarkai po ka ni ka ri kasi ka jungi ken ta ka bentang ban Kum ka jing keren rok ne kadi mensuane pat mentaru kadon em ya kata katkum ka jing report na i doktori i kri jong kani society iba insya ja kani ila kan syai ba ikran na kabenta kabanwan sya kani ka jela mensua mo long kawan bun gi jajaj community bi dan nak itu ki naka syongkha syongman kelumar kadon na benta gi drug addict semua kum ta ter bat ki don rut nam ta ki truckers community kani i ong ba kade kabawan kade na du ka report ki ba mensua ha ka por badang yat ba udo yo kata ka ba ila kan syai na kaliang ka chung iken kapat kamu menta te kalong ba haba ikilej ban test report ka benta kalong ba babun gini ki truckers ki belong interstate pi namar kini commercial dikilej ying bi man ka mit man ka sengi mo ada kini ki interstate truckers ki lamanong mo kini kimyo kan ban yo wan ying kini kemut ban yo test ru kimyo ban test kini te ka jing test ka ba kongsan ka de ya kini ke namar ba kadon kam gin ban test ki mo namar ki ja ki na ying hadu sibnai hadu arnai ki poying te ya kan long ka ka bangi le su thu lang kalong kumno kata ka jing im jongi kum gibriu mo kalong katai makani ka jing kren namar ba ila na kaliang ka jong i project director jong ka Meghalaya AIDS Control Society ila dep ruban pensoi ya kani ka research report kabala penkre te ya kaba kani ka de jong snem arajar apply arajar rupsau kani ka de kaba kada ketian nang way kabong knowledge attitude and practices regarding HIV AIDS injecting drugs and sexual practices among truckers and allied population in eastern hills of Meghalaya pi nakaliang ga jongki long hadu mentai kidang yo banle kini ga report ka detik tang jong ka eastern ya te kai ka ba ki yo banle ru habai de ka ones program ni banle katas su ka detang mat ki local drivers kumbalong hi ka ya ka population but jongki way bigi drivers shimla yo kumla penso de ba mas kijinge kidi bobon kawai ka daw kalong namar ba ba kidon ba kini transporter lani kita ki company cement watang man songyeng lu kimyo kiyo oxygen sibnai tekni ka de ka daw ba ka ba banong ba ki driver truck pro ki de ka daw nam taw kyang jingpang ka de ka bomdai
Dei nakaliang jung i ong ba kajing kren ka jong i ka de da kajing penwan ya ka e ka ikipor ki pelalek te henrei ngi ila kentui i bara long ka bala ha kajing trelang bat ka MC Toda te kum juru bat ki wi ki seng ki association bara le balong ba nakaliang ka jong ki kin kerpat ya ka sorkar jelal kala balong ni ba UDC ban ai ka wi ka singi ka bakerpang na ni sitayo e bangin yo ban le ya kata kenjates kenang bangin lap sisa kan lada ka dei sisa ka dau ba em ling ba ki truck drivers kenang bangiru ngi kum ka asian ngin tep kumno pat nakaliang ka asian ngin yarap e kum kita ki brio kenang bakan don kata ka jing syapik khamat ka jing syapik siliang halong hayeng asam ne ngiru ngi yo ban ye selok bat ki bantai ka jingim ka jongki ka mensim ka jongki mar kawi ka mensim ku de ka bokordor hagani ka asian ka jongi bat ka kam ka bangi treiro te kani ka de ka sibenta ka ba nakaliang ka jong ka MC Toda ngi la kerpat ya ka Max bahkan le ya kani ka sibenta namar kani de ka thong ka jongi ba boro hi u benrio udi bandon ya ka met ka bokot ka bakya te bat habangila hi ban penlaj ya ka jat benri ka jongi khamtam no ni yang jingpang ka jingsinga nya ka rir kan don bat ka riru kan nang yo bor ka bede bat kibobon ki benta khamtam ka de gari ka bedap tang ka jingyale sudah kari ka beret tang ka bedap ta ki jingyale sudah te kini ki ba ngila pensngo sha i project director ba ila khot yang ni kini singi ka bang ya kendu menta singi i nakaliang ka jong i director menta kasi ila ya keren yang i ya kata ka benta ba ila tho ru ka report babun ngamud ba imyo ban i kimyo ban check dan i kimyo ban test hi te mene kamut manang le juki kimyo kanya kata ka ground reality no kamut na du tanrai te mene ngila pentip ya kata balai be kimyo ban test ban yo test kalong dei na takadaw ba kini ki company bat kini ki transporter company bat kini ki cement plant mut ki perkhat be tang ya ka bala jong te long ba kim balai kin perkhat ya ki brijungi kat kum ba long menta kai te ngila deb ya thu ya ki ya kata bat na kaleng jungki kila no down ya kata te ngila ong yaki la ajimut yaki te habade bal kamantang atrai bagila trai takakam ya takakam kimut ban pendu ya kani na du tanrai ki wadu na tanrai atrai na nakaliang jongki kila sautu kumno banle nakaliang jongki kum ki nong tre jong ka sorkar mo bagila da ki tre stom lani ki tre na du met ban mesim kumno ban penbet yang yakam ngatrai tang bangi athu ya kata bangi hab athu ya jingsha ki balada kimnge jingi jingsha rukin salik wati ngila ong ki salik wati yaki laning sa khot yaki jingalang jong gitu ki truckers brokoi te sawan kli sawan kren mo kata ka benta ka bangila pensngo shiki ke te nakali ngajongi squad ben pensngo tangani ka we yaki para drivers hot ngila i ki group of pair ki district of pair te ngi i hadin bami ka tu ka kubor mo nakali ngajong ki kumot ba bon ki ba pendap da ka jing so benyau don ki ba bitar don ba so benyau ru ringing i ong tangkat ni yaki para khot ba kamdon jimut yang i bangin bitar laning so benyau no ka benta te ngi ngasobon ong ba ya lediru ngila ban biang adukan no isobon ong kumta kan mar para mengi ngidon kajing ya bakla hi iwe oi kajing penmi jong doktor ka long hi ka kenjastik ma mo kamlong ban le kumta tre ya para mengi manu ban uban biang lut anu ban biang lut ban kali ngajung ngi kram ngi biang lut tingi kentu ya ki pra truckers yung ibrok khoi kumot ba kimdei ban don ban ong ba nginom ya penajing mut han hukum gini gi bro khoi ge yang ini penajing mut khamba susu ya kini gi jing ki banginang ya syakmat ge nakalin jongi soban ai ka apil shiki truckers mangin i group pair nakalin jong ki kila ki win mo te kada poi du put ngimtip na kanu kaliang ru ban kaliang i doctor semta ngirang don gi meeting menta ban le shwe mo ngadai la khot kerki yang i bangin wan syakanika kajingalang te ngimat kemut kala don kajing ut ka ba naki we benta ngimtip na kanu ka benta mo tengi so ban ong ba yaki ge bro khoi mut pramangi ngide ban haban ya don mangi te officer ide jongi mangi ru ngide pramangi kuni ta kamut bangin nom ya thau lan ngi me wo than ki ta ki ge marum don buru ba biang le ba la ban biang lut no dong mo ka ji emu jongi to ngadon tang sikentien ban chupen sngo ngakwa ban pen sngo sota jela ta ka tayo ko beladep nge ki perlok lat pathai kubor pila tips phang data ka intensified IEC campaign kabala step sedang ban ya chkhmat lingba ka Meghalaya AIDS Control Society te namar kanir kawanja de namar ka jingkren ka ba ladon kilat patai khubor ka ba sapulong ingi ruban hap ni kendu bat i project director jongka
AIDS Control Society. Kajing kentu ke jongai ke sarkar jela kalong kuma kisem jing kini ki driver truck ba kimyo yata kalat wat eka syutiru. Bat ke pelong jing ke wanra jing pat ya kita gibrio ki bedon hapo ki snat rekam jong ke sarkaru. Mungkin mio bentes ya kum kini kibrio ngaken tu banagaliang ke sorka ka deban kemi hawa pila sedang ya ka campaign ka pisa pila pulut ngatai pila mang ki klur tingka onung pensep ka pisa jong upaj penong kam hok ya ka bat lada ka deban long ru umdei tangi ta ki truck drivers lani kinongnya kali kamai henry wat kiwi ki batri ki kam per ki donu tengah trai ki dang bon ki bom jio ya ka syuti soba kemi ya kiru bat kenang bala da pidon syai ta thong ban om tundu jat uni kunyang jingpang HIV ngatrai pinhap ban pet salonsar bat ai ba kini riu pat ba ki jungi nong song snong jungi kin yo bani simbenta hagene ka campaign kenang ba lada ngidon syai ka thong ban pendu jat to HIV ditang ling ba gane kalat dei lada phimdon pat kamon ndai tang man sulong no tang ban prinsipin isu pat ba pilatre kata ka kam ga jong phi ba phisong ga suki tekan long ke ba sosi mar ka sulut kai ka pisa ndai kat ba kini ki ba yo knyang chingpang no kinang kio no snem kumbang ju ki report jan man lau snem ka kio tenga nge sim ya kini ka benta suba pun urlong ya ka mar ai ba kini ki long yeng long sem kin sngo shngan haba kita donru ya kita gibrio ki badai kita ginong kamai kiba kamai ya yeng kesem kin yo ekalat kam ka kabu ga jongki lingba kini kilat jingirap na sarkar bakin yo kan manle ikitas habide patki balade bakin tip laki don de ami tok nyang jingpang lani ki donru ndai kide bantep tende umde tang ami ndai patki ki bentar te kani kede ga jingkentu nakaliang jong ke MC Toda kumjuru ngan keren nu hagaliang jong paro ki association kali kamai ki banga ngai don bentana dong turus taksi ki maxi ki pick up na dong sedong ni keren ya kani ngan pensko syaka sarkar jelai kuble